to ka banang kong ngapan pau ka jing sngaw yaw blay ka ba ulari la sumari ka jing im ka bangadon bat ka jing im ka ba pidon hadu ba pala ingi hagani ka por hagani ka shiteng jong hagani ka janmit na ka banta bangin yo ban shekri lang ka terteng ka jong bat ka ba arpat na ai kublay ya kini ki jos bat ya piru kum ki parok samla na dukun teshin rang haga terteng ka batang tam jong a bat jong pi utrai jong Jesus Christ ka topik ka bangalayo hagani por syapang ka pop kapop kalong bangis ngau tu ka e ka pop ka jingkali ko ang ka e ka pop hari ka pop kalong kata ka jingkwa brai bangitip ha ka pembening kong ladon ka pop nama da ka jingrengkang ka we ka briu ba ladon ka pop ha ka ni ka perthei baro ka we kumba ka kintin ka chong ble ka ong ka bau ble ula thau ka ni ka perthei ba la thau ka ni ki briu ula thau nong kong adam bat ka im ba da ka jingkwa brai chong ka ni ka briu ong ka tin ka chong ble bat ong ka tin chong ble da pi sha la da pi pa ban pe na ka Genesis lai kalau nong ka dekat ka beneng ko lai kalau nong ka dekat ka basan kat ba u blei u yo i ya ka ni ka jik u kat ba u no soitan u wan ha ka ni ka briu ba u la ong ha ka bale ba u blei u la maha maru ong kat ba u blei la thawi ki ni ki briu la bu ki ha ka per den ha ka per chong ka jing sup ha ka per ka jing ba ka bom don ka no ka pop ha ka ta ka por bang yo i bat ha ba u la bu ki ni ki briu la adong ki ong baro ki ni ki so ha ka ni ka per pila ban bam hele tang uwe ubos don hap deng jong kane ka per uso ding adong ang ktin jong ble pimla ban bam bat ha ka ta ka sngi ka pin bam da ka ba ya pin yap shisha hele yo i bahaba upseng la wan ha ka ni ka briu ulapan mala iki skor bat ki donut ki jongka bat kam skill tu iki ni ka jingkran ka jong ble ula adong iki bat ula ong yaka ba phatip ha ka ta ka sngi ka ba pan bam yo no so papan bam yo no so ba kan pentet iki kemat jong pa bat pan long kum ki blei ke ba tip ye ka ba pha bat ye ka ba sniu bang yo yi gane ka bri ko kwa ban long kum blei kala bam yo no al so adong bat kala long pom bat ni snyo tu ha ka ni ki por ki ha ki ne bang yo snyo tu om dan ru we ba hok ong ka tin ka jong blei ne ka shitiu pola pa shol shakin nong rum lai kala nong ka khot ka ba ar thulai ong baro angila lepo bat ngila du le no e ye ka buram ka chong blei bangis ngau thu bangin long kin long pop reda ka e bangin wan how Jesus Christ batang Jesus Christ ba pala jingi na ka pom bagi ngau thu ladangi gai ne ha ka ni ka pom bangi tip sisin ka sngi ong ka bainong ka pop long ka jinya ladangi long kita ki briu ki ba shari ha ka ni ka pop ladangi long ki briu ba bat ha ka jigim jungi ha ka ni ka pop bangi tharai bangi ngau thu ya ka chong ka jigim bangi tharai bangi poi sha ka ta ka jingyap ka bam jikun ba ublei syam la thau ya ka ne ka dujak ne ka banta ka chonga bat ka jongpi ula thau khnang ya ka ne ka purke ul thau khnang ya ka ne ka chukwa ka dujak ne ka banta usoitan naga tanga daw ngi kum ki khun samla ki ba dolang ha ka ne ka por nga kentu ye phi pdiang no yaw Jesus Christ ka dang don ka por nga ye phi ka ni wa lai no ne ka chinong pop ko ni ta un Jesus na maru wat kinang sha ka ne ka purtei ba ubleu yo ye ka ne ka purtei ba ka pop le sile ka purtei usgau thu tang ka chingwan ba taung khun jonga ubala ban sat khu ye ki ki ka chinong pop jongki bat ula pha yaw khun jong sha ka ne ka purtei na ka banta bin la ban yo im rengat bat u ble ni kum taw ni ban kar khu ye ki ne ai ku play no shubanta waro ti kum ne ki jing thuk khana ka ki ne kala kot te phai